Shubor nagaslem jong unongsan Hima. Hagasngi sa jan jong katayo balala. Kasing samlash ng Mawïonglumsyntiew, West Khasi Hills. Palayo ban Rakhe bat Pyrda ya ka Silver Jubilee. Hagbaw ba Vincent H. Plie MP. Wala long kumukongsan. Kadbaw sim ka Hima nong stanyo pa EME. Plus sings im. Wala long simbut kongsan. Hakajing don nang ru kiwe kirang ba katahan nong stan. Kum kisordar, kiseng samla. Bat kidukot na kikunhun seng baper. Ya katay ka program la panlong hakaway ni kijaka hapo pasnong Mawïonglumsyntiew. Hakabala donru ka jingsam igi kusnam baper. Bagantop igi samla bapas bha hagi kerdan baper. Kum ka SSLC, HSSLC, degree, master degree, but doctorate. Shu hakatay ka singi la yu ru bansam igi kusnam shiginong yalam barim jong kasnong. Bagantop igi sordar bat ki secretary kasnong ki bala not senyang ya ka seng samla shnong. Nang ta la yo ru bansami ki kusnam shikiriut men balas nyopusan snem shajarong. Hagati ka sngi kongsan ula yo ru ban Plie ko pestray kam jong seng samlash no Mawïonglumsyntiew barru la yo ban Plie yu maunong rim jong ka mini indoor games kam community hall jong ka seng samlash no Mawïonglumsyntiew. Hagati ka sngi la pinshit pensngai ru de ki jingruai na ki samla ka shnong Mawïonglumsyntiew komjo na ki hebrin na ka kinhon kit starari. Plie na do por mga long kumu assistant engineer ni do mentang perkat ba mentang realize banga la temen na marma la lai pasal snem menchua la long tik ni ka snong piong ka snang mo kandai po kandai huwei ngaro ka tu por dang sang trihan ni ndai la kataro na perkat mentang apa kapat perkat ki samla ngamut dur ke jing imbreo ke jing long samla di ka por ka ba kong santang wat kiba la temen ro ki kwa pan samla biang kiba khana ro ki kwa pan samla te phi kum ki samla so hashim kani ka por kani ke jinglong samla ka ba kordor bat ka ba don kam ka jing im jing kum ki brio ka pendon kam hok ya kani karta ke jinglong samla ni tenat bang ni phi teli kedai ba pi ong ke snong ka barit nrepat ka basat ma te ha ngalawan na ka snong lamersian terpor baka to por ngadang sedang senang ting idang tang life san ying ti la khot ki meeting yong mi engineer te nade engineer bonong kong e to ki thain to por na kamau te mare pas engineer baro ki to ki ria arpo ap san ki snong lai kawai sau scheme yatia ibam yatembe mara kmen lai o engineer te ade banai ki jingkren da ta por o mi lai samla engineer ai idea ini hakun ukor kom bagian kesnong kan he kan yateli mentang na idea piru kecu he ma ngam kumno kino ki samla ki bayo lok ndai ban lek sabar di ban pensa de khot ki lok ban ya don lang ne ha senrang ro itu bayo lok na wei khot be hang ne ma kan thero bayo lok swai wat pet don be hang ne ta automatic la long double kan kesnong ma te kan idea pi kwa kesnong jong pi kan he kan kloi